chính chia bapa kin wan chi cha aga pertengi nam nanai bat babor jong ki kala dei dan regi dikin dan be nakaram pe Long bên sim la bên trôi ông đón chim ha bắp hai shaki yên ki sam bat ha ki shnong ki thao trong ni cả chim long cả quay la lu no nani Jin ya long ka wei tu yen joy men ta rung sha jin ya su u trai trong na ra jin men tu ai kan shei ka jin ben im ba khao han yo ban ma nu ble ka im dang sa lang hari ma i trong ni đang ki chính so sát cả cha ma ngi yo i na tem rau de ki bor per thai wa kha jing shakriya ule a jing long kristan nen ta la i shirke uri jonga tu ti u bei u i ya pa sha jin ya long ka wei tu yen joy men ta rung sha jin ya su u trai trong na da jin ken tu ai kan shei ka jin pen im ba khao han yo ban ma nu ble mo i nan si ma ko dor i ya sak ma kin snow bang shu bang ma ni buồn tan jin ma khôn sam la ki da yam pang nun a cha e pat ken ka la we try what he ha jin jen jan yo in ya e uri trong nga sha jin ya long ka wei tu yen joy men ta rung sha jin ya su u trai trong na ra jin men tu ai kan shei ka jin ben im ba khao han yo ban ma nu ble nong char ngari tu pen ria la de du men sim play tu ya lam nang ni wat lagi ai thakalan te ba e bat ba kalai jing su khari jong